Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Namar kijing bar kijing ma kiba ap ki khana school ki khulung khana hapo ka sorba nongston kiba yai lingba ka surok na jingking non ba asha ka school Anderson nangta na jingking non ba ashadu ka school Saint Xavier halor ka jingbam don ki footpath habaro arliang ka surok kabalabu jingma ki khana red ki khulung khana bayai bayeng ha ka te ka surok khamtam ki khana school ha ka porman step bat janmit onda lawai school Halor gane ke jingma ka bab ki khana school ka seng New Trap National Youth Movement West Khasi Hill District hapo ka jingelam jong president ka West Khasi Hill District usamla Thailand Star lengkoi kelayo malikendu yo deputy commissioner ka West Khasi Hill District u garot LSN daikes IS barburu da ka jingtho halor gane ka jinge menta ka sngi Haga jingye kendu jongka seng ba deputy commissioner na kaliang jongu ulakula rahmat ka seng ba unpej benya halor gane ka benta ban shimkhia halor gane ban penyo footpath hai kite ki jaka kabala idon kam bha ka babu jingma ya kinong yai nong yeng ki khana school bat ki khulung khana Hadin ba ngila yo ya ki jing ud jing nam jing ujor jong ki longkumi ki longpa ki pajba babun jongkat dongkat han noston jongi hakaba kila syam jing ha kabedai bat kanika surok kibadon artli ki surok menta kiba tangka footpath kini surok ro kimdon ki footpath kiba biang lane ki lentia kijat kumta na kaliang jungi kum kaseng hakanika sngi kiba menta hilawan ban jurip bat wan pej ba new isha ba ka surok nalor bakat dai ka surok he ki khna school hakine ki school ki la suyaj ban kiar jubor ki kaliro namar ba kajing bomdon jungki footpath ki babiang te kumta na kaliang jungi kum kaseng ni bu kajing kerpat ki bor bahalor bakin pejlem ba la kumno kin sobha ban penyo footpath no hakine ki artli ki surok kabadai bat kawai ka surok kabalai cheka school Saint Xavier bat kumjuru hakane ka school Anderson te kumba pilu i menta ba katne ka jingbun jong ki khna school nalor ba ka nongston jongi kala dai ka sinong kala dai ka sorba te hadu katne ngilu i ka jing longsor jong ka nongston West Khasi Hill District jongi nrai tangki footpath do kimdon ki footpath ki babiang te kumta na kaliang jongi kum kaseng ngibu ka jing kerpat ba la kumno nang ne khmat ba pinsobha ban penyo no yakine ki artli ki surok ya ki footpath ki babiang khanang ba kanomdon kano ka jing mensau lane ka jing mat ki jing susi khamtam hakabai dei bat ki khlung khna bat ki khna school ki ba wan hakine ki school bor artli bat kumju hakaju ka por ibu ka jing kerpat ya ki bor bahalor ba om tang kine ki artli ki school rai sngo ba ban pejlam haki wei ki bentaru kidang don bun ki jaka ki ba don kami ki lenti kiskin ki ba khambiang khanang ba kanomdon kano ka jing mensau hakabai dei bat ki khna school ông như cái tin ông bà